Ujor nag-shlem jong Nongshong Hima. Uweu Nongshong Shnong ke William Nagar ulalaj modoi se kamigalia High Court daga jingkerpat ban Pynduh ye ke Jinglong MLA Myntri ke tanat PHE Marcos and Marak halor ke jingkeno ba uneu MLA uklampen I satya ye ke wei ke kes kabadang sa ha ke wei ke ying bishar ha ki kot kisla jong u ha ka por ba ulalaj tap kerteng ha ke election MLA badang sudepshen uteu nong mudui udai ya bala tap kerteng kum ulok bird di Shira, but uday unong tep vote jong ka 43rd William Nagar Assembly Constituency. Ushira ulang mudui, ba u Marcos u klempen I satya ye ka wei ka case ka badangsa ka badan yung number GR case number 1 of 1993. Ya gani ka case la mudui hapo ka kindon shispa arpusaw bracket A but sanspa hanreu jong ka Indian Penal Code but kadangsa hakaying bishar u additional deputy commissioner ha William Nagar. Ushira ula ong bahaki kot kisla jong Marcos ki ba ula ay hakapor ba ulay tep kerteng nagabenta ki election MLA kabadang sudepshen u klempen I satya ba udon nya ketika case kabadang sa persya ya u. Nalor kata Ushira ula kedaw bahaki kot kisla jong ke election house nem arajar pra bat arajar khatlai u Marcos ula pen I ba udon nya ketika case persya ya u. Shushu Ushira ula kam ba ulawat benya ha kabayday bat ketika case persya yu Marcos and Marang bat ula shem ba ka yeng bishar ka klempat sat ko yu lani pelat yu na ketika case kabala kedaw haneng namar kata unong mudui ula ong ba ka jing pempentip jong Marcos ba udan nya ketika case kalongkum ka jingle bian Ushira ula ong ru ba kani ka jingle ka dawa ba Marcos unsha Pynduh no ye ka Jinglong MLA hapo ka kindon shispa bracket D bracket 1 but bracket 4 jong ka ein representation of the People's Act kat kandai spa san puwei kani ka jingmudui kalong persya yu chief electoral officer but kiwei but ka sngi ba ar ka High Court kala ai hukum badai ban pa shiti sha kini ki ba sha mudui kat kum ka te ka mukot duma nakaliang ka High Court kan sa Shnong bishar biang halor ka te ka mukot duma ha ka shipotri ko bnai jemang ar hajar ar pulai